Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Jlindaris Kharsyntiew ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Miss Virginia Kharbani bad Louis Liston Kharbani na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Bad khamtam eh na ka jingpang ring. Duwai ruh na ka bynta Arian Austin Lyngdoh ba dang pynkhreh na ka bynta ka exam IAS. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa i ba ha ka jaka ba i don ha Delhi ba ka long kaba seisoh. Duwai ruh na ka bynta Clotilda Marbaniang ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi, la dap 60 snem, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa i. Duwai ruh na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Savina Marbaniang ba U Trai un ïalam ïa i sha bneng. Ngin shim da ka nambar 337. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mon jong me, A Trai halor jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, da me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan ban ai ka sur bakot ïa nga. Ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalam ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha khmih nga don hangne, la kloi ban leh ka mon jong me. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi Saitjaiñ, ha kaba ngi kynmaw burom ïa ka Kmie Bneng jong ngi, ngin nang buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka Kmie jong ngi, ba kan ïasaid na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki jingthmu babha baroh. Ngin nang duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka jylla jong ngi, ba baroh ka ïaid ka ïeng, ka leit ka wan, ka long kaba ïaid beit, ba ngin ym don kano kano ka jingtud kaba ïadei bad ka suk ka saiñ, ba kan ym don jingïaumsnam, ka jingjot bad ka jingpynïap briew. Ngi duwai na ka bynta baroh hynñiew tylli ki state jong ka North East India, ba ngin ïasuk ïatylli iwei ïa iwei pat. Ngi duwai na ka bynta ki jingkoit jingkhiah jong ki bapang ki bashitom. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam. Ngi duwai na ka bynta kyrpang kyrpang na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, na ka bynta ka ministry baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki co-worker, nongïasaid, volunteer. Duwai ruh na ka bynta baroh ki nongïarap, don bun ki khun kiba ïarap ïa kane ka center, kiba kular ban teh bun kiei kiei baroh na ka bynta ban pynïaid ïa kane ka center na ka bynta u paidbah. Ngi aiti ïa ki baroh kiba sbun mynsiem. Ai ka jingsbun mynsiem jong ki kan nang kaba seisoh. Ba ha kaba aiti ïa baroh kine ki jingthmu, bad kumjuh ruh na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki pop bad kiba la sakma, ngin duwai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha ka gospel mynta ka sngi ngi nang ïohsngew U Jisu u dang maham bad u dang khot u wer ïa ngi ban long kiba sumar ïa lade bad ban long kiba sumar ïa ka mynsiem jong ngi ha kaba kiar na ka jingsniew, ha kaba kiar na kano kano ka pop. Ha kane ka por, to ngin shim khia ïa ka jingmaham jong U Jisu ban dup long ba la khreh barabor na ka bynta ka jingwan ba ar jong U Trai. Ngi nang aiti ïa ka met ka phad, dei ha ka met jong ngi bunsien ngi leh pop. Ha ka jingmutdur jong ngi, ha ka jingkwah jong ngi, ngi leh pop. Ha ka jingdom, ha ka jingbitar ngi leh pop. Ai ka bor U Trai namar ban hiar halor jong ngi. U nang sait khuid ïa ngi naduh khlieh haduh kjat, ba ngin dup ïoh ïa ka jinglong kaba khuid. Ban la ki bynta jong ka met ka phad jong ngi nang ïoh ïa kane ka bor jong ka jingkhuid. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi ïa ki pop kiba ngi la leh. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi donkam ïa me. Khlem ma me ngi long kiba tlot. Nga pynlap ha U Blei u Donbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei jong ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba donbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Buh ïa ka jingthmu jong phi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ngin nang aiti pynkyntang ïa ka jylla jong ngi baroh sha ka dohnud bathlem jong ka, ba kan peit ban sumar ïa ngi iwei pa iwei. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Holy Redeemer NEWA Centre Mawklam, bad nang duwai na ka bynta jong ngi baroh, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa U Trai bad u paid jong U Blei. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki riewngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, kin ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong 22, ka dkhot 1 ter ter haduh 7. U angel nangta u la pyni ha nga ïa ka wah jong ka um kaba ai jingim. Ka sngur kum u mawleiñ, bad ka mih na ka khet jong U Blei, bad jong u khun langbrot, bad ka la tuid hapdeng ka lynti jong ka nongbah. Baroh arliang kata ka wah la mih ki ding jingim kiba pynmih soh 12 sien shisnem, shisien shi bnai. Bad ki sla ki long dawai na ka bynta ki jaitbynriew. Ka kynja ba dawa jingtim kam don hangta. Ka khet jong U Blei bad jong u khun langbrot kan don hangta, bad ki shakri jong u kin shakri hok ïa u. Kin ïohi ïa u markhmat, bad kin don ïa ka kyrteng jong u ha ki shyllangmat jong ki. Yn ym don miet shuh, kin ym don jingshai na ki sharak lane na ka sngi, namar U Trai U Blei un ai jingshai ïa ki, bad kin synshar junom. U angel u la ong ha nga, kine ki ktien ki long kiba skhem bad kiba shisha. U Trai, U Blei jong ki mynsiem ïathuhlypa, u la phah ïa la u angel ban pyni ha ki shakri jong u ïa kata kaban sa jia shen. To kynmaw, ngan wan kloi. Suk uta u briew uba shahshkor ïa ka khubor ïathuhlypa jong kane ka kitab. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 95 ka nambar 780. 780. To wan mane ïa U Trai, u nongthaw u syiem jong ngi. Ale to ngin risa ïa la kmen ha U Trai. Ïa u ngin rwai ïaroh, u mawsiang nongpynim. Ngin leit ngin rwai ainguh bad kynduh da ki sam. To wan mane ïa U Trai, u nongthaw u syiem jong ngi. U Trai u dei U Blei uba khraw ba don bor, u syiem ba khraw tam eh na ki blei ha pyrthei. U long uba thakti ki lum bad ki jong u. To wan mane ïa U Trai, u nongthaw u syiem jong ngi. Duriaw ki um ki wah, u la thaw ki jong u. Ryngkew ba i tynnat seng nongrim i ba u. Baroh kiei kiei ki la long tang na u. To wan mane ïa U Trai, u nongthaw u syiem jong ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. To sharai bad to duwai barabor, ba phin long kiba khlaiñ bad ïaid kham sir lyngba kine kiei kiei baroh kiban sa jia, bad ban ïeng ha khmat U Khun u briew. Alleluia. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. To sharai ïa lade, wat pynbyrngiah ïa lade da kaba bam lalot, da kaba dih buaid, bad da ki jingkhuslai ka jingim. Ïoh kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi, naba kan wan tyllet kum ka jingriam ha ki briew baroh satlak ka pyrthei. To sharai bad to duwai barabor ba phin long kiba khlaiñ ban ïaid khlem syier lyngba kine kiei kiei baroh kiban sa jia, bad ban ïeng ha khmat U Khun u briew. U Jisu u la pynleit ïa kito ki sngi ha kaba hikai ha ka temple, bad ynda la phra miet u la leit noh, bad u la sah miet ha u lum Olive. Dang stet phyrngap, baroh ki paidbah ki la leit sha ka temple ban sngap ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la poi ïa ka sngi khadduh jong kane ka aïom lait ïam bad une u snem, bad naduh lashai ka sngi ngin rung noh ïa u snem ba thymmai jong ka jingmane ïa U Blei. Bad lashai ngi sdang ïa ka Advent. Bad mynta ka sngi U Jisu u buh ha khmat jong ngi ïa ka jingmaham. Bad u maham ïa ngi ba ngi dei ban husiar bha, ngi dei ban sharai, ngi dei ban duwai, bad ngi dei ban kiar. Lehse bun na pdeng jong ngi ngi long ki khun kiba duwai man la ki ïing ka sem, man la ki dkhot jong ki ïing ka sem, man la ki Khristan ki long kiba duwai. Lada kylli ïano ïano, hato phi duwai, ki ong hooid ngi duwai. Hynrei ka jingkylli hangne ka long, kato phi kiar na kaba U Jisu u ong ban ym leh? Ka jingduwai ka dei ban pynlong ïa ngi ban kiar na ka jingsniew. Bad U Jisu u maham tyngeh ïa kata ka bynta. Namar ngi tip U Jisu u long u physician, u long u doctor, uba don ka dawai ka shin ha u ban pynkoit ym tang ka met jong ngi, hynrei ka mynsiem ruh kumjuh. Ki doctor jong kane ka pyrthei ki lah ban pynkoit ïa ngi haba ngi pang ngi shitom ha ka dkhot met jong ngi. Ban pynkoit ïa ngi, ki doctor ki ai dawai. U Jisu u hikai ïa ngi ban duwai, ki doctor ki ai dawai ïa ngi. Haba ki ai dawai ïa ngi ki shait ong ruh katkum ka jingpang jong ngi ban kiar na ka ban bam ïa kata ka jingbam, ban kiar na ka ban dih ïa kita ki jingdih. Bad kita ki nongpang ki kohnguh bha, namar ki ong, hooid, u doctor u la ong ïa nga ban kiar na kane ka jingbam, ban kiar na kane ka jingdih, bad ki husiar bha ban ym bam, ban ym ktah. Wat lada ki sngewtynnat palat ïa kum kata ki jait jingbam, ki kloi ban kiar, namar ki ong doctor u la ong ym bit shuh ban bam. Ki nongbuaid, kiba dih buaid tang lang, lada ki kylla, ki pang, bad ki leit sha ki doctor, ki doctor ki ong, ko bah, phin ym long shuh ban dih kiar naduh mynta, phin ym long shuh ban ktah ïa kata ka jingbam. Kin kohnguh, kin ong, namar ba doctor u la ong, ngan sa kiar noh. Lym kumta ka don ka jingma ïa ka met ka phad, ïa ka jingim jong nga. Baroh ma ngi ngi tip ïa kane ka jinglong. Bad ngi baroh ngi la mlien ruh ïa kane ka jingim namar ka dawai ka shin kaba ngi dih. Bun na pdeng jong ngi, ngi long kiba la thiah ha ki hospital. Ngi long kiba leit sha ki doktor, ngam tharai ym don iwei ruh na pdeng jong ngi ba la bym pat ïohmad ïa kane ka jinglong, ïa ka jinghikai bad ka jingbthah jong ki doktor. Bad ngi la mlien ruh ban im ha kata ka dur. Mynta u Jisu Khrist u doktor u pawnam, u doktor uba khlaiñ bor, u doktor uba stad, u ong ha ngi, ha kano ka dur ngi dei ban ïada ïa ka jingim jong ngi, ha kano ka dur ngi dei ban pynim ïa lade. Ngi ki briew ngi long kiba arsap bunsien. Balei? Ïa ki doktor jong ka pyrthei ngi kohnguh kam kohnguh, hynrei ïa u doktor jong ka bneng ngim nang ban kohnguh. Ngim ju ngeit. Ïa ki doktor jong ka pyrthei ngi kam ngeit. Haba ki ong ei ei ngi kohnguh beit, ngi ngeit beit. Bad haba ki to kano kano ka dawai ba dei ban dih, ngi ngeit lada nga dih kane ka dawai ngan ïoh jingkoit jingkhiah. Lada u ong kumne ban leh, ngi leh beit namar ngi tip lada nga leh ngan ïoh jingkoit jingkhiah. Ngi kam ngeit ïa ki briew jong kane ka pyrthei ban ïa U Blei jong ka bneng. Kane ka long ka jinglong arsap jong ngi. Mynta u Jisu u ong kumno, u la ong, wat nym bam lalot. Doktor ruh ki shait ong, wat nym bam lalot. Wat nym bam katba ïoh. Lada phi don jingpang shini, doktor ki ong, wat nym bam ja, bam ata, ngi kohnguh. Lada ngi don ka BP bad ki jingpang cholesterol, ki doktor ki ong, kiar noh na ka ban bam doh, doh sniang, doh siang, doh masi, bad ngi kohnguh. Ïa ki briew kiba la mlien ban bam doh man ka sngi, ki sdang ban wad ïa ka jur pynban. Namar ki ong, doktor la ong, ym long shuh ban bam. Mynta u Jisu u ong, wat nym bam lalot. Wat nym buaid tang lang. Wat nym die buaid. Haba u Jisu u ong wat nym die buaid, ym ju don ki briew ba leh. Wat ma ngi ki Khristan, bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta. Lehse na pdeng ki Katholik, ki long kiba khlaiñ ban die kiad. Ha kano kano ka jingkhawai ki pynlong, ki buh ruh ha kawei ka kamra ïa ka kiad ban sam ïa ki briew ki wan. Ka jingdih kiad ka kylla long shi bynta jong ka jingim jong ngi. Bad u Jisu pat u ong kumno, wat nym buaid, wat nym dih kiad. Namar ba u Jisu u la ong ngim kohnguh. Namar ba u Kynrad jong ngi u la ong ngim treh ban kohnguh. Balei u Kynrad jong ngi u la ong ha kane ka dur? Namar ka don ka jingma ha kane ka kam. Ka don ka jingsniew ha kane ka kam. Ka don ka jingjot ha ki ïing ki sem jong ngi lada ngi mlien ban im kumne. Ka don bun jait ki jingma kaba ap ïa ngi. Bad u Jisu u ong ban lait na kane ka jingma baroh, to long ban leh kumne, kiar noh na kane. Jingduwai ba ka kyndup ba ngi hap ban kohnguh ïa U Trai. Bun na pdeng jong ngi kiba duwai ngim ju kohnguh ïa u Kynrad. Hynrei ngi shu buh ïa ka jingthmu jong ngi bad ngi aiti ïa U Trai ban leh. Hynrei ma ngi na ka liang jong ngi ngim treh shuh ban kohnguh ïa u. Khlem kohnguh ïa U Blei, kumno ka jingduwai jong ngi ka lah ban seisoh? Lada ka jingduwai jong ngi khlem seisoh bunsien, ngi donkam ban kylli ïa lade, lehse ngam shym la kohnguh ïa kaba U Trai jong nga u la ong ïa nga ban leh. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ban ïoh pdiang jingkyrkhu ngi dei ban kohnguh. Ban ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah ngi dei ban kohnguh ïa u doktor uba ai dawai ïa ngi, uba sumar ïa ngi. Khlem ka jingkohnguh ym don jingseisoh. Bad dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ïa kiba kohnguh ïa U Trai, ïa kiba kohnguh ïa ka ktien U Trai, kin dup ïoh, kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu haba kut ka jingim jong ki. Ïa ka kitab Jingpynpaw ka kdew ha ngi ïa kane. Hangto u Ïoannis Bakhuid u ïohi ïa ka wah kaba mih, ïa ka wah, ka wah ba heh, kaba mih na ka templ. Ngi tip u Esekiel nongïathuhlypa u la ïohi ïa kane kajuh ka wah ha ka kitab 47. Katba ka mih ïa ka wah, baroh sharud jong ka, baroh arliang jong ka wah ki la don ki dieng, bad ka la don ka jingseisoh, ka la don ka dawai ka shin, bad baroh ka dar bnai ka la seisoh. Bun na pdeng jong ngi kiba long nongrep, ngi tip ka jingrep jong ngi ka long seasonal, katkum ka aiñ. Hynrei haba ngi long ki jong U Khrist, haba ngi kohnguh ïa U Khrist, man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki long seasonal. Bun ki briew kiba duwai ruh ki long seasonal. Mynta ka la wan ïa ka aïom Advent ba ngi sdang ban pynkhreh khyndiat. Seasonal. Katkum ka aïom ngi pynkhreh. Ynda la kut ka aïom Advent ngi kylla long kajuh. Hynrei kaei kaba ka kitab Jingpynpaw ka hikai ïa ngi, ka jingim Khristan jong ngi ka dei ban long barabor kaba pynsngewbha ïa U Blei, ym tang katkum ka aïom. Namar baroh ka dar bnai ka long kaba seisoh. Ka dar bnai ka long kaba seisoh, kaba mut man ka sngi ka long kaba seisoh. Man ka khyllipmat ngi dei ban don ka jingïadei bad U Trai. Na kata ka daw U Jisu u la khot ïa ngi, to long kiba sharai, ki long kiba duwai, to long kiba kiar na kine ki jingsniew baroh, khnang ba phin dup long kiba seisoh. Bad hangta ka la don ka jingkmen. Hangta ka la don ka jingseisoh. Hangta ka la don ka jingkyrkhu. Ban ngin long ki khun jong kata ka wah, ba ta ka wah ka mih na U Jisu. Kane ka long ka Eukharist bakhuid, kane ka long ka jingai kaba ngi ïoh pdiang na ka sakramen, na ka balang, bad lyngba kane ka wah ngi ngin sa poi sha bneng. Ba ngin long dkhot jong ka bneng. To ngin nang ïeit ïa U Jisu, to ngin nang ïeit ïa kaba u hikai ïa ngi, to ngin nang pynkhreh ïa lade ban long kiba kohnguh, ban long kiba kloi ban kiar na ka jingsniew kaba don ha ka jingim jong ngi. To ngin puson ban ngin nang pan bor na U Jisu. Katba ngi rung ha kane ka aïom thymmai naduh lashai ka sngi, ngin long ki khun ba kloi ban im barabor katkum ka mon jong U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka jingïeit jong me, ba ngin long kiba kohnguh, ba ngin long kiba leh ïa ka mon jong me, ba ngin don barabor shi bynta bad me, ko Trai. Me long ka tlong jong ka jingai, me long ka wah tuid ba mih na ka temple, ban pynkmen ïa ngi, ban pynlong ïa ngi kiba seisoh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom ha junom, amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. Na lyngkha stem u soh ba dap dor, dak jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha stem u soh ba dap dor, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ngi, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ngi, ha kti jong me ngi aiti. U tyrjuk waiñ na u jingïeit, dak jong ka jingïeit jong ngi. U tyrjuk waiñ na u jingïeit, dak jong ka jingïeit jong ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia jong phi. Ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me, U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam bha jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad kam dam, katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria, katei sotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me, katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakhuid sha bakhuid ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u, ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paw. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paw. Lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana, rwai Hosana, Hosana sha jrong tam. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana, rwai Hosana, Hosana sha jrong tam. Ko hynmen ko para, to ngin duwai shitrhem ban ïoh dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ban dup sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei, jingmut jong U Jisu, ban dup leh ïa ka mon jong U Blei lyngba ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid. Ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, to ngin aiti ïa ka jingim jong ngi ba ngin long kiba kohnguh, ba ngin long kiba sharai, ba ngin long kiba duwai, ba ngin long kiba kiar na ki jingsniew. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam bad baroh ki dkhot jong ka. Bad kumjuh ruh ïa baroh kiba ïarap sbun mynsiem ïa kane ka centre. Nga kyrpad ïa phi ban duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong kane ka centre, ban dup pynïaid ïa ki retreat ha kane ka centre, ban don ki ïing sah ïa ki shynrang, ban don ki jaka ïalap, ban don ki jaka duwai ïa ki briew kiba wan shane. Ba ngin nang duwai, ba ngin ïoh bun ngut ki nongïarap kiba ïarap sbun mynsiem ban teh bun ki jingdonkam jong kane ka centre. Ai U Trai un nang pyrsad mynsiem ïa bun ngut kiba riewspah ba kin dup lah ban long kiba sbun mynsiem. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïarap haduh mynta. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrhai ïa baroh ki ïing ki sem kiba ïarap ïa ngi, kiba kyrshan ïa ngi. To ngin duwai na ka bynta ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid ha kane ka khyllipmat katba ngi duwai halor kane ka jingtyrwa bakhuid. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeng halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom mynta la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisha ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh, na ka bynta ka Holy Redeemer New Birth Centre, na ka bynta baroh kiba la kyrpad ïa ka jingthmu na ka bynta jong ki, na ka bynta kiba rakhe ïa ka sngi kha, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki longkmie ba armet ba kin dup ka suk ka saiñ, Na ka bynta baroh ki khynnah ba don hapdeng ki exam. Na ka bynta ka jylla jong ngi ba ngin don ka jingsuk. Haduh mynta don bun ki jingeh. Ngi tip bun na pdeng jong ngi ngim lah ban shim bynta ha ka Mass bakhuid namar la khang ïa ka network, ïa ka internet. Ba ngin duwai ba kan ym don kano kano ka jingsniew ha ka jylla jong ngi, jingïaumsnam, ka jingpynjot, ka jingïakhun mar. Ai Trai un nang synshar ïa ngi baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khim lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan paw jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingaiei jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai to ngin ïainguh markylliang. Ko khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban wan rung ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khie. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ka Komunion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, Nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen ba khuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. To ngin puson shuh shuh ïa lade ha kane ka por kumba ma ngi ngi don ha la ki jong ki jong ki jaka, kumba ma ngi ngi ïoh ban ïakren bad Jisu jar jar. Wat la ma ngi ngim lah ban ïoh pdiang ïa u Jisu markhmat, hynrei to ngin puson shuh shuh ïa lade mynta ha kane ka por. Ngin puson da ka jingrwai 216. Wan, ko Trai, wan shong bad nga. Wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Nga ïeit ruh tang ïa me, ko Trai ko Blei jong nga. Namar me ïeit ïa nga, nga ïeit kylliang ïa me. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga, ko Trai. Ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me namar ka jingïeit sbun jong me. Me kwah ba baroh ma ngi ngin don bad me, bad me kwah ba ngin long kiba kohnguh ïa me ban leh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Jisu, men ym kwah ba mano mano ban duh noh na khmat ka burom jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, ba ngin dup lah ban sngewthuh ban shemphang ïa ka jingmaham jong me, ïa ka jingkhot ka jong me, ban dup kylla kaba mut, ban dup ïehnoh ïa ka jingsniew baroh na ka jingim jong ngi, ban long kiba kham riewblei, ban long kiba kham khuid, ban long kiba shaniah ha me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, ha kane ka lynti ngi la ïoh pdiang ïa me ha ka communion mynsiem. Ngi thrang ïa me ban ïoh pdiang ïa me ha ka met bad ka snam jong me. Ko Jisu, ha kane ka lynti, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba duwai ha kane ka por. Ai ki nang ïoh jingai ka jingkyrkhu halor jong ki. Ai ba kin lait na ki jingpang ki jingshitom. Ai ki khun ki kti ki jong ki kin nang ïoh jingkyrkhu. Ai kiba rakhe ïa ka sngi kha kin nang ïoh bor halor ka met ka phad. Ai ba kin nang koit na ki jingpang jingshitom jong ki. Ïa kiba thiah pang ha ki hospital ha ki ïing kin nang ïoh bor thymmai mynta. Ïa ki khun kiba don hapdeng ïaksah kin nang ïoh jingtngen mynta, kin nang ïoh jingstad mynta. Men nang kyrkhu ïa ngi, men nang kyrkhu kyrdoh ïa ka ministry jong ka Holy Redeemer New Center, ba ngin dup lah ban ktah bun ngut ki mynsiem lyngba kane ka online ministry. Kumjuh ruh ki jingduwai, ki jingisynei jingblei bad ki jingïalap ïa ka ktien lyngba ka jingshakri jong kane ka center. Ïa baroh kiba don mynta ha kane ka center, kyrkhu mynta, pynshlei mynta, pynkyntang mynta, pynkoit pynkhia ïa ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Leh kam phylla halor kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba don hapdeng ki jingpynkhreh ba bun jait, kiba pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher. Ai ki nang ïoh bor thymmai halor jong ki mynta. Jisu, Jisu, Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jylla jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun samla, ïa ki longkmie longkpa, ïa ki khynnah baroh, ba baroh ki khun kiba don kata ka jingdom ka jingbitar. Ai ki nang, men nang pynjai jai ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki, ba kin ïoh ïa ka jingsuk, ban ïa ka jingïaumsnam. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi risa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew ïa U Blei. Shim na ka nambar 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew sur ïeit jong me, me ïai khot ïa nga. Wat la da ki jingpyngkiang ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga, Trai Kynrad. Ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me, kat shaba me mo, Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ka burom ha U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.